Kulay pi, iway, kapitang subahay pi, sa kanay ka amen, faithful and true channel. Sisin, ni pulay, ya kanay ka kot, kalamprang ya kajik imbaru blay da u Francis de Sales ba kuit. Pada kanay ka sngi, kadai biang kapanta ka baar, but ngila sedang ya kirukom kilan mensim ke ba u Francis de Sales u lapatay yangi, sepang kisanteli kijing kilan mensim, man lakasngi nalor kajing puson ngiladep ha ka tayo ko baladep kalong ba sipaw kabadai ka jingkilan mensim kabaningkong kadai ka jingkilan men step ban penkre na kapanta ka jintrei baro sisngi te ha kani ka sngi pat na kani ka tayo ka jingkilan mensim ke baar pat ka balai jingkilan ke baar ka jing penlin janmit pat ka jingkilan ke balai kalong ka jing kimiyit mensim kini ki artli haju ka arabat ke balai wa ka arabat ke balai tungin pule kini ka kot shwa ban bam jasngi pidei bandon ya ka bam jaman sim leng bagi jing puson sngau ongkum no shwa ban bam jasngi pidei bandon ya ka bam jaman sim lengba ka jing puson ha ka ju karukom shwa ban bam jamit pidei bandon ka bam jamit men sim alane lakum nukum no ka jing bam basting ke bariu blei te to ai kato ka nepor khndiat shwa ban bam jamit da ka badam ngon hakmaru blei Tora ya kamen sim jong pi sajanu Chris Jisu balasa narpana ya uba pidei ban pen pau halade da kejing perkat basen lar bat kejing kmi basyapo to pen ke biang hakadanu jong pi ya kading jong kejing puson step jong pi da ki dorjon jing trang basisya ki kam jing ngauret pat kejing kwa badon jing i ya kiba pin sapenlong ha unong pen im jing blai jong pi lam kumta to kan mau ya kimat jong kajing puson step ya kiba pida kwa shabapalan lane to kersiu ya lade da ka weipat kalat jong ke phang bathamai to le ya ka ei kiba pisngo kwa ya kajing kemiyit mensim deban penlong borobor syuaban litia baro kitip kumno en penlong yaka kabanikong to sngaungo iau blei ba ula sumar ya pi baro sisngi kabadang syukut kabaar to kmiyit ya kurkom le jong pi man la ka kanta jong kasngi ban le ya kane da ka ba khamsuk to kan mau ha ei piladon bat no pat ke ei ke ba pilale kabalai lada pisem ba pilale ya kano ka babha to sngongu iau blei na kabanta kata hendrei da khongpong pilale kano ke ba bakala ha ke jing perkhat lane ha ka ktin lane ha ka kam to pan map na u to rai bandit phla yaka tang marsio lat bat ban pen bet yelade da ke jing binya kapasau hadin kata to IT ha ke jing start jing blei ya kamet bat kamen sim jong pi ya ka balang ki bahayeng hasem jong pi ki paralog jong pi to kerpat ya ka mei beneng u angel ne da jong pi bat ya ki rukut ban ya da ya pi ban sumar ya pi da ke jing kerku jong blei to le tia ya kabala penlong kaba don kam na kabanta jongi kat kum kamon jong u ya kan ne ke jing penlen janmet kum kabamen step om dei ban le klet lengba ke jing penlen kabamen step pi pli ya ki khalki jong kamen sim jong pi syakasi jong ka hok dikini ki arteli ki jing penlen lene kita ki jing kilan met kibaman kasingi men step pat janmit dingin sa pule biang ya kalau nong kabakat ar ya pule kendiat man katayo ngin sadep hi ya kan nekakot kam nom slam ngin sadep di
kini kendiat mau ingin penken mau ya la deru ya ka urkom im mensim ki jinga de jungi bat ublay bat ujisu bat kiwe ki para beriuru ti to utrai unyarap ha ka jing yait lenti jong pi ban le barbor ya kamon ka jong blay bat ban sungo baha barbor ya u da ke jingmut jing perkat da ka tin da ka kam bat kanu kanu da ka pangi penken mau ya la de ban le baha barbor man ka singi to utrai un kerku ya pi iwe undon rekat bat pi iwe pe iwe